hakari jeng Cristiano Ronaldo on yakon ka Barcelona yaka klub jeng Angel Di Maria kat ba ka Liverpool pat kan yakon yaka klub Paris Saint-Germain hakari jeng Kylian Mbappe nga pedang sngoba ya pergi para lo ki baju sngo tenat bat ke baju kershan yakane ke channel na kapor syakapor ke jeng kerpat ya ki para lo ki bampat dan ban subscribe lada pisngau tenat ya ki video hakane ke channel sngoba ban ajeng kershan da ka bapin share like bat kamtam ban subscribe ki jinga lakai first leg haka round 16 jong ke Champions League shibat kamet bat kumjoro haka por chiteng senya kinlong kumne kakan hun jang Lautaro Martinez kata ke Inter Milan kabadai ke klub Napoli jong gari Itali kan yakon syabar na layeng persya ika Feyenoord kabadai ke klub Napoli jong gari Netherlands kanai ke jinga lakai kandai haka por katwe chipawa haka por menmet kakan hun jang Hurricane pat kata ka Bayern Munich kan yakon halayeng persya ika Leverkusen haka por chibaje chiteng haka por chiteng senya ka jinga lakai ka ba itenan bat ka ba syang shin bha ka bala ban kring ye ki babon ki ri football hasat la ka partai ban pej ye kane ka jinga lakai ka dairo ka jinga lakai ka babon ki ri football hasat la ka partai ki thrang bat ki kwa dik ban yo i ya kane ka jinga lakai kane ka jinga lakai ka dai hap deng ka Barcelona persya ye ka Benfica bat kane ka jinga lakai kan salong shibat kamet hakapor chiteng senya kata hakapor chibaje chiteng ke Barcelona kan hak banekon persya ye ka klub jeng Angel Di Maria kata ke Benfica halayeng jongka kata hakari Portugal kabadai kari jong Cristiano Ronaldo habapai chika Barcelona bat ke Benfica kini bara arteliki kenhun kila dab banyakan do chisen haka jinge lakai jong ke Champions League hi menta ka ayom kata haka arpu arterik jong une ubnai ubaladab kata u January ha une hi usnam arajar arpusan hakaba hakane ka jinga lakai kalang shisha ka jinga lakai ka ba itnat bat ka bala ba pan pan shobe yakiru football hasat lak ka partai ban pet yakane ka jinga lakai ka balang shisha ka jinga lakai ka ba itnat bat ka ba shang shit ba hadu kata bat hakane ka jinga lakai ka Barcelona kalala ban penlem ya ka Benfica hadu dasan la sakul ka jingkeli kalong hatu ka Barcelona kadang la ne em ban penlem ya ka Benfica kumba kalale haga chingela kai ka baladep jongki la ne hatu ka Benfica kala ne em ban kaput kala ya ka Barcelona kumba kalale eka haga chingela kai ka baladem ka jubab kalong ngin setipat shiber kamet haga por chiteng senya haga chingela kai jongki ne baro artli kiken hon ki para lok nong kershan jongkane ka channel pitharai kumno hatu ka Barcelona kala ne em ban penlem ya ka Benfica hakane ka jingela kai sakawai pat ka jingela kai ka ba itanat bat ka ba shangshit ka bala hero ban pendik ya ka mensen jongki nong pej kai da ka jingtrang jongki ban yo pej ya kane ka jingela kai kata ka jingela kai kandai hapdeng ka Liverpool persya ya ka PSG kanero ka jingela kai kandai hi hakaju kapor kata hakapor chibaje chiteng hakapor chiteng senya kane ka jingela kai kandai halayeng jong ka PSG kata haka rifran kabadai kari jong Kylian Mbappe ka Liverpool kabadai ka klub ka baklan borba hakane ka ayom yelek kai menta usnam kabadan ro haka kardan ka ba hakledo jong ka me yekain point haka English Premier League patkum joro hakane ka Champions League kadan haka kardan ka ba hakledo kadon ya ka jingkerman ban penlem ya ka Paris Saint-Germain hakane ka jingela kai handrai ka PSG ro kadai hi ka tim ka baklan bor kabadon haka kardan ka ba hakledo jong ka me yekain point haka likiwan makaro kadon ya ka jingkerman ban penlem ya ka Liverpool hakane ka jingela kai namar baka dai hero haka yeng jongka handrai ya kita ki ai ke baro ngin sapai shibat kamet haka por chiteng senya mano banjab bat mano ban sharam hakane ka jingela kai ki paralok nong kershan jongkane ka channel ladadon na pedeng jongpi ki bakwa ban yo yakaling ban pej yakine ki jingela kai sa join ya ka WhatsApp group yakaling ka balabo haka description lane haka pin comment jongkane ka video kublai shibon ngin skendo pat haka we ka video